Khublei shibun ïa phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga pyntip biang sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha kaba dei lashai ka sngi, ha kaba ki lak ki long kiba heh bha haduh katta katta. Ha kaba mynta ka sngi la shah ïa phi ban wan buh jaka hapoh Mawlyngad. Kane ka jingïakop khwai dohkha ka long kaba heh bha haduh katta katta, namar ba kaba nyngkong phin ïoh 12 lak, kaba ar 10 lak, kaba lai ruh 10 lak, kaba saw 5 lak, bad kaba san 2 lak, bad kine ki 1 lak ruh ki don 10 tylli, bad kine ki consolation prize. Te ka dei ka jingpynkynmaw jong nga ïa phi ki paralok rawan, sngewbha sa leit noh mynta ha Mawlyngad, ha khmat Lad Smit, namar ba kane ka jingïakop khwai dohkha ka dang duna bha ki briew kiba wan ban ïashim bynta. Kumba ngi pyni mynta ïa kane ka video, dang duna bha ki briew kiba wan buh jaka ha kane ka pung. Wat pynlehnoh ei ïa kane ka kabu, namar ba ka bai rung ka long tang 3000 tyngka, hynrei phin ïoh haduh lai tylli ki 10 lak, khamtam kaba nyngkong lei 12 lak. Te ïa wan noh paralok baroh sha Mawlyngad, namar ka jaka ka dang kloi bha, bad ka jaka ka dang bun bha ïa phi ban buh. Te paralok baroh sngewbha sa wan, bad sa wan ïashim bynta, lada phim lap mynta ka sngi ruh ban wan buh jaka, wan noh lashai dang step. Khnang ba phin ïoh ïa kine ki lak kiba heh bha, ha kaba ki nongpynïaid ki la buh na ka bynta jong phi. Te sa wan khnang lashai ka sngi dang step, namar ka jingïakop khwai dohkha ha kane ka, lashai ka sngi kan dei beit 9 baje mynstep haduh 2 shiteng janmiet. Te kumjuh ruh kan lashai ka sngi ka don ruh ka lucky draw, kane ka kali kaba nga pyni ïa phi dei kane ka kali na ka bynta lashai, ba phin ïashim bynta ban thied ïa ka tiket 300 tyngka, phin ïoh ei ïa kane ka Alto K10 brand new. Lada phim shim ïa kane ka kali Alto K10 brand new ruh, phin ïoh da ka pisa 3 lak tyngka. Te kaba ar 1 lak, kaba lai 50,000, kaba saw 30,000, kaba san 10,000. Te lada phi thied ar tylli ki tiket phin ïoh 500 tyngka ar tylli tiket. Te 300 tyngka phin ïoh ei ïa kane ka Alto K10 brand new lane ka pisa 3 lak. Te sa wan ïashim bynta lashai ka sngi, ha kaba ïadei kane ka lucky draw phin wan hapoh ka 2 baje, namar ba yn pynlehkai ha ka 2 baje thik. Te sa wan khnang na ka bynta ki paidbah kiba kwah ban tang ban ïashim bynta ïa ka lucky draw. Te paralok baroh, khamtam te ki paralok rawan, sngewbha wan noh sha Mawlyngad, ka jaka ka dang kloi bha haduh katta katta. Te nga ngeit ba ka jingwan jong phi ban shim bynta phin rah ei ïa kane ka 12 lak lane kane ka 10 lak lane 10 lak bad lane 5 lak lane 2 lak. Te nga ngeit phin sa don bok bad phin sa ïoh beit lashai ka sngi ha kane ka jingïakop khwai dohkha kaba heh hapoh Mawlyngad. Te sa wan noh mynta janmiet lane lashai dang step. Te tang kane, khublei shibun. Jaka dang kloi.